khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 9 tarik u bnai Lber 2022, ka ophis jong ka Bastien Development Unit, West Khasi Hills District, ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang ban ïasam jingtip halor ki jingpyrshang kiba seisoh da ki nongrep bad ki nongsengkam lajong. Lane ban ïaphylliew jingmut ban ïasam lang ïa ki jingnang jingtip, ki buit sengkam sengjam bad ki buit ban rep ban riang. Ïa katei ka jingïalang la ïoh ban pynlong hapoh Trisem Hall jong ka ophis DC, ha kaba ha ka jingïadon lang u Bah H K Thabah, ADC, ki ophisar sorkar, lem bad ka jingwan ïashim bynta da ki katto katne ki nongrep bad ki nongsengkam lajong, ba kynthup kum ïa ka Kong Shitalin Marbaniang, ka nongsengkam lajong ba la pynmih ïa u syntu sanitary pad. Ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka program ka long ban ïoh sam lem ïa ka jingnang jingtip. Te kane ka program ka dei kumba la ong te ka knowledge sharing event. Mo, da ka ktien phareng ka mut ba ngin ïa ai lem ïa kata ka jingnang jingstad. Mo, kaba ngi la don, ba ngi don shi kum don nga, shi don phi le, don ha kiwei kiwei. Te bun sien hi kane ka jingstad de, ka jing sahkut, kam ju tuid bha, kam ju par poi bha sha kiba donkam ïa kane ka jingtip. Ba kin ïoh, bad ka shu long leh. Ngi ju ïohi ba bun ba ngi don kine ki agriculture university, ngi don ki university bapher bapher. Hynrei ka jynjar ba ban rah ïa ka jingstad na ka university sha ki shnong. Te ka don ka jinglong ba bun ba ki jingstad ki leh ki poh shnong poh thaw. Tang ba ym don ba tip, ka shu kut na kumto, da la khlad itu i ba leh ïa kane ka kam ka shu jah na kumto. Te kawei na ki paia jong ka rukom treikam hapoh ka office jong ka Basin ka dei ban shim ïa kine ki jingstad. Mo, ban shim shibun ki jingstad hapoh ki agriculture university lane ki department bapher bapher ban rah shapoh shnong. Kumjuh ruh ban shim ïa ki jingstad kiba ki don ki briew hapoh shnong ba ki la leh kino kino ka kam ban pynsah sha kiwei pat ki shnong kiba donkam ïa kata. Te kane ka dei ka bynta kaba ar kaba nga kren ka long ba ka jingstad kaba don hapoh shnong hapoh thaw, ka kam kaba ki la leh ban pynsaphriang ki khnang ba kiwei kiwei kin ïohsngew. Lada ki sngew ba ki lah ban leh kane ka kam kin bud lang. Lada ki sngew ba lada leh kane ka kam kan wanrah ka jingmyntoi hapoh ka ïoh ka kot jong ki lane ka imlang sahlang jong ki, ki lah ban leh lang kumjuh. Pynshim ïa kane ka platform mynta ka sngi ban batai lem ïa ki strategy lane ki buit treikam jong phi kiba wanrah ïa ka jingsani ha ka kam kaba phi trei khnang ba kan long ka jingmyntoi ban uplift ïa kane ka income jong phi. Kaba ar, nga kyrpad ïa ki participants ba kin batai lem kaei ka jingkylla ha ka ïoh ka kot jong phi, kumjuh ka wanrah ruh ïa ka jingkylla ha ka standard of living ha ka jingim jong phi. Bad kaba lai, kaei ka plan, kaei ka objective jong phi ban leh nangne shakhmat. Te tang kine ki kyntien khyndiat, nga ngeit skhem ba kane ka program ka long kaba jop, bad hadien jong kane ka program ynda la wai shibit, nga kyrmen ba uwei pa uwei u nongïashim bynta kane ka program un mih na kane ka hall ryngkat ka jingkyrmen, ryngkat bad ki idea, ryngkat bad ki knowledge, ryngkat bad ki jingïoh jingmut na kane, na kane.